Kajing mamla ban penbet no da sarkar jela ya uput usam bat kajela Assam kalanang wanra penpan ya kajing du nong ka bakrau hadin bagi babun ki caka bat kisnong ki thau kila syaklun lod haka Assam tang haka than langpi hindai haka than malang kona ru kumjo ya kani kajing syaklun ya ki caka jong kajela Meghalaya daka Assam lalap do MLA MDC ka Rambrai Jerngam constituency uba KP Pangyang haka jingle jurep kejong u ya kathan Tarabari Malangkona Gizang Reserve Forest kibadai kijaka yakni bala penjisha daka political department jong sarkar Meghalaya hendrai ga basngopla kalong badang don sakumpa shpotli gisnong haka than Malangkona jong ka West Khasi Hills kibala syakni haka Assam ya ka baka sarkar Meghalaya kampat shim layo jingtip AA mentang ngadon hangni ha Malangkona kajing jurip jonga aku MLA ya kene ke Malangkona area roy kapar bat na kabenta kajing dei bat ki jaka badon ha kajing syakri pot bat ka Assam ti ngidon lepa hangni haning jong kene jong ke Malangkona south pa point roof kandai square kilometer square kilometer kene ke jaka kala ada rung dak Assam kini ke jingking ke bangiyeng ru ke snai ka Assam bat kini gawa ka bangidon ngiong ka Jara river kat kum puru sam ujungi ngon sa kawai gawa mirek river ka badon sa silyang yuguni ka syong Khasi Salbari o Malang Salbari ka ba to be shadu sti sharum jong kayo Malangkona re kini ke jaka baro ko wai la dap snara ka Assam ya kani ka surok bari gubun ki school ru Kamalang Jaipur ru kadang hap po ka Meghalaya lain nakaliang yung Assam gini ke cakap berkhoi kala kam bagadi ke chongki te kat kum ke ya kren jungi hapo ka boundary committee jong ka state government te ngila penbiang lut ki kot ki sla berkhoi ki map ki dulir berngidon gini ki wa ki banadu dain thai la tho yo puru sam da ka sarkar India ka British regime bat ha ka por yung Assam ru hadu mentaru kini notification ki biang bat kini kala hapa po kata ka bangi ong shwa ka United Khasi Hills district te kini ka dei ka way na ki differences ka ba na ki kharartli ki area bat ni la lumi ka paiba bat kum nom ikmat ka jeng skem ba kini ka chakahi kan hap kat kum gini ki nongrim ki baskem manlong hapo ka West Khasi Hills district kani ke jingle jurep jong ba pangyang kalong hadien ka all party meeting ka badang shudep longshen hapo nong ba Shillong banekren halor ka interstate boundary bat ka jela Assam habe ekran hadien ka jingle jurep uba pangyang ulaong bagi snong ki blasya klon ha ka jela Assam ki baha bapo ka nonglang sedership ki kenthop ya kayo Malangkona lani ka Gamari Mara balakhot kerteng da ka Assam ka Malang Jaipur Malang Salbari Madan Jira Rongseng Amagon Gohami Mara ba mini gaun bat bontili gisnong basyong basa ki rabha halor kini ki jingsha klo ni jaka bat gisnong ha ka Assam nakaliang ba KP Pangyang harangkat ki patba kila bo e ka thong ban ailat ya ka sarkar Assam hindrai bakin yeng tili lang kawe bakin don bet hapo ka jela Meghalaya bat ka jo ka por MLA MDC ula kenturu ya ki lai tili ki serrar chem bakan thop ya kan nonglang riangsi bat jerngam serdarship ban bat scam ya kini jaka bat kisnong hapo Tarabari ka bari gawai na ki jaka ya ka ja laking ka Assam kini ke jaka ka don jinghe ke area ka ba 0.2 kandai square meter na lorong tarang don so ulum Gizang baka Assam ki ong ka Assam Forest Reserve kini ka don jinghe adu khatlai point sanpulai square kilometer na lor kini ki artli ki jaka badon ji kini bala pausai kat kum ke jing penbena jong political department dang don ke basusi kalong da don sa kum basipot li ki snong baka Assam kala kam trai bat kini ki snong ki kentup nadu ka Malangkona ka badon yau nakaliang ki police nakaliang ka Assam ki ong ya ka Gamari Mara market nang ta kidon ke snong ka ba kerteng ka Malang Jaipur Malang Khasi Madan Jira Kohani Mara Rangseng do backdrop Bamigaon
bat kiwe kisnong ki badai hakabasa bat kaba don ki we pat jai mendriu rabha bat kiwe ki jai mendriu non tribal ki kini kilong ki jaka ki ba ka Assam kala kini no ndai kini ki jaka kilong apo putu sam jong ka Nonglang Leadership West Khasi Hills Meghalaya